Ka jingïalehkai shibit janmiet ha ka lympung La Liga kan long ka jingïalehkai kaba itynnad bha hapdeng ka Barcelona bad ka Real Madrid. Hynrei ka long kaba kham eh ïa ka Barcelona namar kan ïakhun ha la ïing ka Real Madrid. Baroh ar tylli ki tim dei kiba khlaiñ bor bad kiba ju pyni bor iwei ïa iwei pat. Kumjuh ruh baroh ar tylli ki tim dei ki bym pat shah rem mynta ka samoi ha kane ka lympung. Ka Real Madrid ruh dei kaba la dep jop hynñiew sien. Kumjuh ruh ka Barcelona hynñiew sien na ki phra tylli ki jingïalehkai da kaba ïakhaid mar shisien. Hynrei ïa ka kyrdan kaba khlieh duh dang bat da ka Barcelona da kaba tam da ka goal difference ïa ka Real Madrid. Hynrei baroh dei kiba la ïoh 22 point na ki mar phra tylli ki jingïalehkai. Te paralok, kaei ka tim ban jop shibit ha ka por hynñiew shiteng hapdeng ka Real Madrid bad ka Barcelona? To ngin ïa peit mynta katno sien ka Real Madrid ka jop ïa ka Barcelona, katno sien ka Barcelona ka jop ïa ka Real Madrid. Haba ngi phai sha kine ki ar tylli ki klub radbah ha ka lympung La Liga, ki la dep ban ïakynduh haduh 249 sien. Katba ka Real Madrid ka jop 100 sien, katba ka Barcelona ka jop 97 sien. Katba ki ïakhaid haduh 52 sien. Ka mut ka Real Madrid ka tam tang lai ïa ka Barcelona. Ka jingïalehkai kumba nga la ong kan long kaba ïakhaid bha shibit janmiet. Baroh ar tylli ki tim ki don ïa ki rangïalehkai ba kynsai. Kumba ka Barcelona ka don ïa u Dembele, Raphinha bad Robert Lewandowski, kumjuh ruh u Pedri. Katba ka Real Madrid kaba don kum u Benzema, Rodrygo bad Vini Jr. Ryngkat kiwei pat kum Luka Modric bad Toni Kroos. Shuh shuh ïa ka lympung La Liga la rah bun sien hi da kine ki ar tylli ki klub. Ka Real Madrid kaba la dep jop 35 sien, ka Barcelona kaba la dep jop 26 sien. Katba ïa ka kyrdan kaba lai la bat da ka Atletico Madrid kaba la dep jop 11 sien. Te paralok, tang kine, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Wat nym klet ban ai like bad share sha kiwei ki paralok jong phi. Khublei shibun.